Te paralok, mynta ha kane ka video, kumba phi la ïohi hangne, kane ka ïing mo. Kane dei ka ïing jong ki trai ïing kaba nga sah ïing wai mo. Shane sha jaka ba nga sah pule. Te hangne phi lah ban ïohi ka dei ka main gate jong ki trai ïing ba kin rung. Ki trai ïing jong kane ka ïing ki sah shane shapoh. Tang ba ïa ngi pat kiba sah wai ki ai shajrong. Te ïa ngin peit, ngan pyni noh ïa phi kane ka gate mo, kaba ngin sa rung ma ngi kiba sah wai ha kane ka ïing. Ha kane ka video baroh phin sa ïohi beit, ngan sa pyni ka long kumno kane ka kamra, ka long kumno kane ka ïing mo, ka kamra kaba nga sah, ka kamra jong kane ka ïing. Te kumba phi ïohi hangne, kane ka dei ka gate kaba ngin rung ïa ngi kiba sah wai. Ka kyrteng, kane ka dei ka caste, ka dei ka jait kur mo, kane ka kyrteng phi ïohi hangne Nathaini. Ka dei ka jait kur jong kane ka ïing. Shane ki shna ïing ki buh beit da ka jait kur, da ka kur mo. Da ka jait ki thoh beit ha ka main gate. Nathaini ka mut ka jait. Te ïa ngin peit noh shane, ngan pyni noh ïa phi shapoh kane ka ïing kan long kumno. Peit baroh ka ïing ka dap beit tang da ki phlang. Ngan khang shuwa ïa kane ka cake kata ruh. Te peit, shane phi ïohi beit ki thung, ki bun bha ki syntiew lane ki jhur, kine ki trai ïing ki thung, ki shong hangne hapoh. Hynrei ngi pat ngi shong shajrong, ïa ngin leit. Wat lada phi ïohi ba ki thung katne ki jhur lane ki syntiew kiei kiei. Hooid, ki jhur ruh ki thung bha shane, ka don ruh kane ka greenhouse hangne phi lah ban ïohi na bynta ki jhur. Hynrei kim bam pat, ki khlem bam, ki khlem pyndonkam ïa ki jhur kiba ki thung, ki tang shu thung, tip ki jingmut aïu mo. Te hangne kane ka dei ka dien ka ïing jong ki. Shane nangne ngin rung sha ka ïing kaba nga sah. Ka long sha pdeng, ka pdeng jong kane ka ïing. Ka long hajrong jong kane ka ïing mo. Ka don katno mala mo, kane ka dei kaba don kiba sah shato. Nangne ngan ïaid beit nangne. Ïa ngan kiew beit nangne. Te hangne la poi kawei ka building, la poi kawei ka jaka mo, kaba ka floor kaba ki don kiba sah. Te kaba nga sah ka dang don shajrong. Nangta hangne mo phi lah ban ïohi ka don lai mala kane ka ïing. Te hangne ka dei ka last. Kaba nga sah ka dei ka last. Shatei ym lah shuh ban kiew namar ka dei ka property, ka jaka jong ki, kim shah ïa ngi ba ngan kiew. Te ki khang mo. Te ïa ngin kiew noh, kane ka dei ba mynta kaba ngan sa poi. Ka dei ka floor lane ka dei ka khatduh mo. Kaba ngan, ka dei ka jaka kaba nga sah ma nga. Te hangne phi lah ban ïohi shane ki bun tang ki ïing, ym don khlaw shuh namar kata salor ba ka shit palat shane shapoh dkhar. Ka ïapher mo ka weather bad sha ngi bad sha ki. Te ïa mynta kane hangne ka dei ka ïing jong nga, tang ba nga kwah ban pyni ïa phi shabar ruh ki buh ïa ka pangkha, ka fan. Ka por mynmiet em da shit palat hap mih shabar, hap pynshah lyer shabar. Peit ka pangkha kaba rit. Te hangne ngan pyni ïa phi mo. Jong nga te nangne, hangne lah ban rung sha kata, kane ka dei ka kamra, ka room kaba nga sah. Ïa ngan rung ngan pyni noh ïa phi mo. Hangne ka dei, hangne ka long kumne. Hangte ka dei ka jaka, ka jingthiah jong nga. Ka jingthiah ka jong nga hangne. Bad shane pat ka dei ka jaka shet. Hangne phi lah ban ïohi ka jaka shet. Tang ba ngi khlem pyndonkam, ngi pyndonkam tang khyndiat. Te khlem pyndonkam than ne ka jingshet mo ka kitchen. Hangne phi lah ban ïohi kane ka dei ka um ba ngin sait ïa ki tiar. Nangta kawei pat kane pat ka dei kaba ngin dih. Kane kan poi da ki por mo, kan poi 4 baje, kam poi man ka por. Te mynta peit hangne don i paralok jong nga iba thung, em dei re iba shu buh ïa kine ki syntiew ha ki klong mo kiba ngi la dep dih um soh ki Sprite eh. Te hangne ki dei ki plieng. Hangne kein ngi pyndonkam ki um kiba dait thah. Kane ka dei ka induction kaba ngi pyndonkam ban shet ynda ngi la kwah ban shet. Te hangne ka dei ka exhaust kaban beh ïa ka jingsma kaba ngi shet. Te hangne ka dei ka jaka kaba ngin buh ïa ki jaka ki jhur ki. Hynrei ngi khlem pyndonkam, ngi khlem buh ei ei hangne. Te nangta hangne ka dei ki tiar kiba nga buh ki jong nga mo, jong paralok te. Ym don re, ki khlem buh re hangne. Nga buh beit tang jong lade. Shatei shajrong phi lah ban ïohi kata. Kane ruh ka dei jaka ban buh jhur eh. Ngi khlem buh, khlem pyndonkam, khlem buh eh, ngi buh pynban da ki kot, da kiba ngi pule. Khlem buh, ngi buh pynban da ki kot ha kane. Te hangne ki dei ki jong nga kiba nga pyndonkam. Sunscreen ruh nga pyndonkam, perfume ruh nga pyndonkam, wei. Te kane ka dei ka bathroom. Kane hangne phi lah ban ïohi ïa kane ka bathroom. Ka long kumne ka bathroom. Kane ka ïing te tang kumne tharai kane ka video kan sa long shaba kut. Nga shu ring tang ha ka ïing kaba nga sah. Te mynta kane ka video tharai ngin sa pynkut noh, ngin sa kynduh pat ha ka next video. Da phi sngewtynnat, da phi kwah shuh kiba kumno ki video kiba ngan pynmih sa comment. Tang kumta hi, khublei shibun ïa phi baroh.